wat ym buh ïa ka shuki hajrong miej. Wat ym buh ïa ka shuki hajrong miej. Do not keep the chair on the table. Do not keep the chair on the table. Buh ïa ki shuki shapoh ka miej. Buh ïa ki shuki shapoh ka miej. Keep the chairs under the table. Keep the chairs under the table. Wat ym shong hapoh madan mynta. Wat ym shong hapoh madan mynta. Do not sit on the floor now. Do not sit on the floor now. Shong tang hajrong ka shuki ma. Shong tang hajrong ka shuki ma. Sit only on the chair. Okay. Sit only on the chair. Okay. Wat ym kit ïa ka kada ha ka met. Wat ym kit ïa ka kada ha ka met. Do not carry a donkey on the back. Do not carry a donkey on the back. Ai ba ka kada kan kit ïa phi. Ai ba ka kada kan kit ïa phi. Let the donkey carry you. Let the donkey carry you.